Te paralok, mynta ngi la dep ban sum ban sai. Te on the way to, finally, on the way to our home. Ngin sa ïa sha shnong mo. Te ngin ïa dih shuwa da kane ka sha dud bad ka pukleng. Te paralok, hadien ba ngi dep ban ih jynta ih jhur, te mynta ngin ïa bam ja shuwa mo, jhur sola bad ka ja. Hayu. Hayu. Te ïa u symbai. Ha kane ka jaka ruh um don. Te kumno ïa symbai tang jaka tang lyngkha. Era. Te mynta nga dang shu poi hangne ha trep paralok, o ha trep. Ka bym don trep kane ka lyngkha. Namar ngi khlem shna. Te nga mynta ngan rep shuwa mo. Te paralok, hadien ba ngi la ïa shong kumba 10, 20, 30 minit. Namar ba ka la bam por mo. Ngi ïa shong naduh kumba 12 shiteng. Te mynta la don kumba 1 baje la la. Ryngkat bad kine ki paralok shnong ngi don wei ar lai saw san. Te ngin ïa trei noh namar ba ka sngi ruh ka la don kumba 2 la la, 2 la la, 2 la la 4 minit. Te ngin sa ïa shu sha jaka ba ngi rep mo. Peit paralok, kane dei kata ka lyngkha sying ka jong ngi. Na shatei ngi sdang ban wer bad kane ka dei kaba dang sah. Nangta kane ka dei kata ka lyngkha kaba mo, kaba ngi dang shu dep ban krut. Ngi don hangne arngut te ngin sa ïa shibit namar ba slap. Ngam ïoh ban ring. Ïoh kumno kumno jih ka mobile sap ei. Te ngan buh shuwa ha pla, ngin sa ïa shibit. Te paralok, ngan pyni ïa phi ïa kane kaba lyngkha sying kaba ngi rep mynta sngi mo. Peit, ngi sdang na shatei kumto ngi wan bad mynta ngi la poi hangne bad kaba sah ka dei sah ïa kane. Peit paralok, katno ka long kaba khlaw bad kaba bun phlang haduh katta katta. Namar ba ka dei kaba khlaw mo. Te paralok parajor, mynta pat hadien ba ngi la ïa dep ban wer sying haduh kumba 4 shiteng, mynta la don kumba 4 shiteng, 4:30. Te mynta on the way to our village mo. Ngin sa ïa ong ngi poi sha khmat. Sa kawei paralok nga mut ban ong he. Who is your favorite country to win this World Cup 2026? Please comment because I need to know. Nga ïa la jong nga kyrmen ba kan rah ka Brazil ha kane ka snem namar ba dei ka snem kaba khadduh na ka liang jong u Neymar mo. Paralok, namar ba la jaboh palat, mynta ngin sum ngin sait shuwa mo. Ngin sum ha kane ka um kaba khuid haduh katta katta. Ka dei ka um pohliew mo. Te paralok, mynta ngi la dep ban sum ban sait. Te on the way to, finally, on the way to our home. Ngin sa ïa sha shnong mo. Te ngin ïa dih shuwa da kane ka sha dud bad ka pukleng. Te paralok, finally mynta nga la poi ha ïing. Te mynta ngan bam shuwa ïa u riew hadem mo namar ba ïoh na lyngkha. Bang. Mynshuwa ka Ka game ba mynshuwa kum ïa une ngi khlaiñ sip paralok. Mynta pat bun ki la ïaklet ïa kata ki game. Te paralok, hadien kumba shi kynta mynta mo, hadien shi kynta mynne bad mynta hadien kumba hynriew la lah. Ngi dang shu wan na ïing i mei kha jong kane ka khun. Te mynta ngin ïa bam ja nangta shongkai bad hadien kata ngin sa thiah. Te mynta ngin pat dep bam ja, nang dep ngin ïeh jhur ngan sa pyni ïa phi ma. Te paralok, hadien ba ngi dep ban ïeh jynta ïeh jhur, te mynta ngin ïa bam ja shuwa mo, jhur sohlah bad ka ja.